Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Anthony. Hai. Ïa dei, ïa syriem, ïa syriem. Em, ym nai buh kumta, best kane hi ka dur. Ym donkam Aamir Khan, donkam beit actor Khasi. Ma. Jong Khasi, la ban dei kumta, namar ba la long kum ma ngi ruh kine ki actor shane, don kiba dei long ki ïoh mynsiem na kiwei ki actor ba nabar, dei ki sa long ki sa sdang ïoh mynsiem ban act. Star Film Production ka la ïoh ïa ka jingïaroh bad ka jingïakhmih ha Bijou Cinema. Kane ka film ka ai jingmut halor ka jingeh jong ki longïing Khasi kiba im na ka kam dewïong, khamtam hadien ba la khang ïa kata ka kam. U Bah Kiki Garod, uwei na ki actor ha kane ka film, u la wan lang sha ka jingpeit paidbah bad ka Kong Wanri Pyngrope da kaba ai mynsiem bad kyrshan ïa u nongpynmih film u Bah Moonstar. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Kiki u la pynpaw ba kane ka film ka kynthup ïa ki khana shisha jong ki longïing kiba la shah ktah jur na ka jingbym treikam shuh ka kam dewïong, kaba ktah ym tang ha ka ïoh ka kot hynrei ruh ha ka koit ka khiah bad ka mynsiem. U la ïaroh kyrpang ïa u Bah Moonstar da kaba ong ba u dei u Aamir Khan jong ka film Khasi, namar ka jingminot bad jingïeit kaba u don ha ka rukom shna film, khamtam ban pyni shisha ïa ka jingim jong u paidbah khlem pynkheiñ lut. U la kyntu ïa ki paidbah ba kin ai jingkyrshan ïa ka film Lanot kaba dang ïaid ha Bijou Cinema mynta. Ka Puron Losi Diengdoh, kaba don bynta ha ka jingïohmot ba la pynlong hadien, ka la ong ba ka film Lanot kam dei tang ka drama, hynrei ka dei ka jingim shisha jong ki paidbah kiba la duh lad ban im. Ka la kdew ruh ba kane ka Lanot kaba mih na ka jingkhang kam dewïong ka ktah jur ïa ki longïing, khamtam ki kmie ki kpa bad ki khun. Kiki Garod. Bad mynta ka sngi ngi ïa wan hangne ha Bijou Cinema Hall ban wan peit ïa kane ka film Lanot, ka film kaba itynnad haduh katta katta, bad ruh ka dei ka film kaba kham pher na kiwei. Bad kane ka film ka ai jingmut shibun ïa ngi ki khun samla bad ïa ki kmie ki kpa. Namar ba kane ka film ka kren beit shaphang ka imlang sahlang. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa wan peit, ïa sakhi hi da la ki jong ki khmat ba ha kata ka, ynda phi la wan phin sa ïohi ba katno ka jingitynnad jong kane ka film mo. Ïa kata ym da lah than ban batai, hynrei teng teng la long la don gap palat. Namar ba ki film Khasi mynta bun ba kim da, kam da shong shit than ka rukom mih kum mynshuwa. Te la long beit kane ka film ruh ka la mih kham slem hashwa jong kiwei kiwei ki film Khasi. Te ma teng teng ki briew ïoh lehse ba kim pat ïoh khubor than ruh ka lah ban long kumta ruh. Te hynrei ïa kane ka film kim pyni re ha la Meghalaya. Ïoh phi dang mut ba ka sa peit pat de ha la Meghalaya ruh lei lei. Hynrei ïa ka film kim pat pyni katkum ka jingtip ba nga ïoh na producer. Te ta ka daw sa ïa wan khnang, wan khnang sha Bijou Cinema Hall. Nga la ju ïohi bha ïa Bah Moon naduh mynshuwa por ba nga dang don sha shnong, ka shnong jong nga dei na Raliang. Te nga shu itynnad bha ïa ka acting jong Bah Moon. Mynshuwa nga shu ïohi ba i act gan la i ma hi ban peit. Te mynta pat de ha kane ka film nga ïohi i la long u actor. Te hooid sa kawei ruh nga kynmaw por mynshuwa nga dang khynnah nga ïohi i ka dur kumto. Ynda nga ïohi bad i sha pyrthei ruh ka long kumjuh hi bad mynta ruh neh dur bha ine i actor. Itynnad. Ha, hooid. Ha, ïa dei, ïa syriem, ïa syriem. Em, ym nai buh kumta, best kane hi ka dur. Ym donkam Aamir Khan, donkam beit actor Khasi. Ma. Jong Khasi, la ban dei kumta, namar ba la long kum ma ngi ruh kine ki actor shane, don kiba dei long ki ïoh mynsiem na kiwei ki actor ba nabar, hadien ki sa long ki sa sdang ïoh mynsiem ban act ïa lade ruh. Te la long kumta hi ngi baroh khoit ruh kiba ïa don sap shai long, shai long kumta. I bha briew actress. Kai wan ym sngewbha. Em peit dom ine, ine. Ni ruh bha briew. Ba Umi te ka dei ka film kaba nyngkong jong nga ba ngan act. Te kane ka film Dinshaw Bah Di Bamu i la sdang la slem. Te ba ki jingkynrum kynram te ka dang mih mynta shen. Te hooid ka dei ka sien ba nyngkong ma nga act bad i kum ita i actor iba paw, iba te nga sngewkmen ruh kawei. Namar ba bad ki actor kiba rim ngam pat ju act, te ka dei ka sien ba nyngkong jong nga. Hooid, katkum ka sien te ha pyrthei ba kam pat ju jia ïa nga, te ngan ym tip kan long kumno. Tangba katkum ka sien te kaei kaba i la thoh i Bah Mun te ngi ruh ngi hap pynïaid kumta. Te nga la pyrshang katba lah ba ngan act katkum ka jingkwah jong i Bah Mun iba dei ruh i director jong kane ka film. Te lehse nga tharai i Bah Mun ruh i la hun ïa kaei ba ngan leh ba ngan. Te phi khmih lynti ne em pat ba phin nang ïoh biang ban act kiwei kiwei ki? Hooid, ngan nang ïai pyrshang ba ngan ïoh biang sa kiwei kiwei. Nano? Ka jingkyrpad jong nga na ki paidbah ka dei ba sngewbha ba phin ïa wan peit ïa kane ka film Lanot kaba la act da i Bah Mun bad nga ruh kumjuh. Te ka dei kawei na ki film kiba ai nuksa ruh kumjuh. Bad ka dei ruh ka film kaba itynnad mo, te sngewbha ba phin ïa wan ban kyrshan ïa ngi ki nongshna film bad ki nong act film. Tang kumta. Khublei shibun. Good. Ïa u Nongsem. Te ka film ka long kaba itynnad, ngan ym lah shuh ban batai shuh kham shakhmat. Hynrei ngan ai khyndiat khyndiat ba kin ïa don la ka jong ka jong ka bynta, la ka jong ka jong ka jingshem, kumno ka jingsngew, hynrei na ka liang jong nga, nga ïoh ban, kane ka film best para, namar ba ki nongshim bynta kane ka film ruh ki dei kiba senior suda, kiba la bit shisha ban shim bynta, namar ba ki la dei ki la da pass ïa ki. Naduh mynshuwa nga shim bynta, te nga na ka liang jong nga, nga kit bok kit biang shuh shuh ïa ki nongshim bynta ba kham, namar ki la kham heh shuh shuh ban ïa ngi, ba kin nang shait nang khlaiñ, ba kin nang pyni shuh shuh biang ïa kiwei pat ki film ba dang wan nangne shakhmat. Te tang kata shuwa na ka liang jong nga. Bad ha kane ka film ka bun ha ka jingmyntoi, ka jingmyntoi shaphang ka jingïeit, ne ka jingmyntoi shaphang kane kane ka bun hi. Bad ka film ka best palat. Te na ka liang jong nga ruh, nga sa don kong wan peit ïa u film Bah Bamu.